Garo Hills Autonomous District Council ni GHADC kalau penmi ya kajing penbana ka bathamai ka bayadai bat kajing hun election sha ka district council da ka pens kem ba ki kirtong baro ki hap bandon ya ka scheduled tribe la ni ST certificate ka basong hak katkum kajing penbana ka GHADC kala seng katkum ki kendon jong ka 6 schedule ban pentikna ya kajing sensar hi daladi bat ban yada ya ki riti distur ki rukom em bat kajing yadai riulum jong ki judgment riu try ri ha Garo Hills ha kajing alang jong ka executive committee ka balong ha khandai tarik urempang arjar arpun riu la shim ya karai ba ban penyat hok ya ki kam riulum bat ban yada ya ki an tenrai ki khot jong ka district council ki dei ban long ki bala ban penshisha bagi dei ki khot jong ka scheduled tribe ka bala itho ha challa mikhalaya kumta kat kum karai jong ka executive committee bat kabor balashim na ka paragraph khatway jong ka 6 schedule la penmi yakini ki kendon batmai ka baningkong kinu ki kertong ki bakwa ban yakun ya ka general election ne by election sha ka GHADC ki dei ban pen i ya ka ST certificate ka basong hok ka bala ai da ka bor sarkar mikhalaya Makabaar pat kajing penpoi ya ka ST certificate kan long ka padon kam tam ha ka por bathep nomination papers bat kan long ka sakhi ka bakong san ban penshisha ya ka jinglong riulum jong ukertong ha ka por jing ya khen benya ki bor ka council ki long bagani ka sin jam ka long ka pen khlan ya ka jingyada ya ka jinglong kerpang jong ki jot ben riulum ban pentikna ba ka senchar ka sa ha ki ti jong ki tu ki badai hok ban mi khmat yaki